Ka miet u Sngewkmen, te mynta ka miet, nga la kham miet khyndiat. Namar ba ma mynne la thait palat, ba trei baroh shi sngi te la thait mar syn wan, nga thiah, ïoh thiah jlang, nga shu kyndit mynta. Te mynta shuwa ba ngan pule ïa phi ïa kaei ka jingpule kaba mynta ka miet, na ka Salm, na ka lynnong kaba 149 bad ka lynnong ba 150. Ka Salm ba 149 bad ka Salm ba 150. Te khyndiat nga kwah ban kren sha phi halor kaei ka jingngeit bad kaei ka jingsngewthuh kaba ngi ïa lade, haba ngi nang dei tang ki briew, ngim tip re ka jingleh ka jingkam, kumno ngin long ngin man, kaei kaba lashai ngim tip lypa re. Hynrei ha la ki sngi, ha la ka jingleh ka jingkam jong ngi, kaba U Blei Trai Kynrad u da u ri u sumar sukher ïa ngi, haba ngi trei ngi ktah ban lait na ka jingma jingmynsaw, ban lait na ka jingkren palat, ka jingleh palat ka jong ngi, lane ban pyrkhat ïa kaei kaba ngi leh baroh shi sngi. Ïoh ngi la kum pynmong ïano ïano, ïoh la ngi pynsngewsih ïano ïano. Te khnang ba ngin dup ïoh thiah suk thiah saiñ ha ka miet ba dum synñia bad ha ka miet baroh shi miet. Khnang ba U Blei un ai ïa ngi ïa kata ka jingïohthiah palei mynsiem, ba ngin ïohthiah ha la ka jingda jingri jingsumar jong u, ha ka lynghok kti jong u. Te mynta kaei kaba pynlong ïa ba ngan pynlong ka jingduwai man ka miet lane man ka step. Kaei kaba ka kamram jong u briew ïa U Blei, ka kamram kum u briew, kumno ban duwai ha la U Trai Nongbuh Nongthaw, U Trai ka jingim, U Blei ba don bor baroh. Te ka dei ka rukom ïa ngi ki briew naduh mynshuwa, naduh mynshuwa, naduh ka jingleh ka jingkam jong ki kpa tymmen jong ngi, ki kñi tymmen jong ngi. Te haba ngi nguh Blei dem Blei, ka mut ka long ka rukom kaba bha ïa ngi ba ngin pyndem ïa lade ha ki jingduwai lane ban nguh ha la U Trai Nongbuh Nongthaw katkum ka hukum ka jong u. Te dei na kata ka daw ba suki pa suki ha ka jingshah ïalam bakla bad ngi la klet noh, ngi shah ïalam bakla noh. Ha ka jaka ba ngin ong U Blei, te ka mut ki don kiba ong Adonai, ki don ba ong U Trai, ki don ba ong, ha ka jaka ba kin ong, ki don ba ong Yahweh. Hynrei ki don ba ki ong noh da kawei ka kyntien pat. Baroh khoit ki kynthup beit U Trai. Hynrei ngan ong ïa phi, ka jingngeit jong phi kaba phi ngeit naduh ka mynsiem ka jong phi, ka dei beit tang ïa U Blei. Wat sa ïalam bakla hano hano, ba bun ki ïalam bakla da kiwei kiwei pat ki jait kyrteng. Hynrei ngan ong ïa phi, U Blei u dei U Blei. U Blei ba khraw bor u dei hi U Blei. U Blei ba don bor u dei hi U Blei. U Blei U Kpa u dei hi U Blei. U Blei U Trai ka jingim u dei hi U Blei. Te dei na kata ka daw, U Blei ba don bor baroh, uba ïeit ïa kane ka khyndew ka shyiap, ïa kane ka jaitbynriew, kaba u da ïeit ïa ka. Haduh ba ka jingleh ka jingkam kaba ha kane ka jaitbynriew jong ngi, kumba nga la dep ïohi teng ïa ki myllung lane ïa ki nongïathuhlypa, ki ong ki nongpynbieit briew. Namar ïa kaei kaba la jia, ngan ong ïa phi, i Bah Deng hangne ha mynsiem i buh ïa ka jingtip jong i baroh, ba ha ka jingsngewthuh jingpyrkhat jong i baroh. Namar ba kaei kaba nga ngeit ka don hangne ha mynsiem jong nga. Nga sngewthuh ïa kata. Namar ba phim ïa ngeit, wat ïa kaba nga tip ruh ngam ïathuh pat. Nga ïai pule, nga ïai ban ha la ki sngi ba ngan pule ïa ka Baibl, namar ba ka dei ka jingkmen jong nga, ka dei ka jingsngewbha jong nga, ka dei ka mynsiem jong nga, ka dei kaba nga sngewtynnat eh. Dei na kata ka daw ba nga da ïeit eh ïa ka, ngam lah ban im khlem ma ka. Ka dei kata ka jingngeit jong nga. Te hynrei ngam ngeit ïa ki briew, ïa ka jinghikai briew. Nga ngeit beit ïa kaei kaba ka pynshai ïa nga bad ka pynsngewthuh ïa nga. Te dei na kata ka daw ïa kaei kaba nga sngewthuh ïa lade, kaba nga ngeit ha lade, kata ka daw nga sam lem ruh ïa phi. Katba phi ïa kmen, phi ïa sngewtynnat, phi ïa sngewbha, phi ïa sngewthuh. Te ngam pynbor pat ïano ïano ban ngeit ïa nga, nga pynbor ïa phi ban ngeit tang ïa U Blei. Wat sngewthuh bakla, nga pynbor ïa phi ban ngeit tang ïa U Blei. Nga khlem pynbor ban ngeit ïa nga. Te dei na kata ka daw don ki briew kiba ïalam bakla, mynta kane ha ka lockdown ba ki ïohi ki jingkren jong nga ki ong, ha Bah Deng, ha Bah Deng ki ong. Hooid, kata ka dei ka jingsngewthuh jong phi. Hynrei kam don jingmut ïa nga ïa kita kiei kiei baroh, namar balei? Ka dei ka jinglah ka jong U Blei, kam dei ka jinglah ka jong nga. Ngam sngewpher ïa lade. Ngam don jingsngewpher. Hynrei da pyrkhat bha ïa lade bad da sngewthuh bha, lada phi kwah ban phai naduh ka mynsiem, ngan ong ïa phi ba ka jingleh ka jingkam ka jong ngi ki briew ngi ngim tip ei ei. Lada phi sngewthuh hi ïa la ka jingbakla la jong, ka la naduh nangne. Ka la naduh nangne. Wat ju kylla tang ka rong ba na jrong. Hynrei ka la naduh nangne napoh jong kane. Hangta phin sa shem ba ïa kiei kiei baroh ki bym pat ju jia mano mano, ndei. Lada phi leh kumta, hangta phin sa shem, hangta phin sa sngewthuh, hangta phin sa tip ba kaei kaba U Blei u leh ha ka jingim jong phi, kaba phim pat ju mad mano mano, phin sa mad ïa kata. Te dei na kata ka daw ba haba ngi hi kum ki briew, haba ngim tip ïa kiei kiei ki jingleh ki jingkam ki jong ngi, ka donkam kein ïa ngi ba ngin sngewthuh, ba ngin kylla. Namar lada ngin kylla naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud ka jong ngi, U Blei u thew ïa ka dohnud. Um thew ïa ka rong ba nabar. Um thew ïa kane ka rong ba nabar ba ngi tah make up, ngi tah, ngi pynphuh, ngi pynphieng lane ngi riam. Riam bha, riam miat mo, ban deng tai deng ei. Kam dei kata. Dei na kata ka daw ba mynne dang step don uwei u khynnah uba nga la dep kren teng, uba pynkhuid ñiut, uba riam jaiñ bha ïa lade, uba riam, ba phong te ba shit sar ñiut kumto, so ba dih beit. Nga tip bym don shuh re ki ba ha ïing ba ha sem, ka mut ba la im marwei kumto, ba ka kmie ruh ka la khlad. Te u ong nga, nga la ju ong ïa u, lada phi hato, lada phim kynmaw ïa kiei kiei baroh, hynrei to pyrta beit tang lai sien ïa ka kyrteng jong i pa jong phi, khnang ba i pa jong phi in duh sngap ïa ka jingshem pap jong phi. Hynrei mynne mynstep pat ban kren ïa kata, um nud ruh, u ong, nga kwah ba ngan ong ïa phi, ngan pyrta lai sien ïa kaba phi phi ong. Hynrei u khlem pat lait hi haduh mynta ruh. Mynne u wan biang ha dukan, ynda nga la sdang ban suh jaiñ, u wan biang ha dukan, u ong nga kwah ban pyrta lai sien ïa kaei kaba phi phi ong. Hynrei u khlem lait pat. Te kane baroh khoit ka dei ka mon na lade. Te u ong ïa nga, ai hangne 10 tyngka ngan leit dih sha. Te nga ai beit ïa u. Hynrei u mut ban pyrta biang, u ong nga kwah ban ong, ban leh ïa kaba phi phi ong. Hynrei ap ïa kata, nga ong to ym lei lei. Te kaei kaei baroh kaba ngi kum ki briew ngi pyrkhat, ngi sngewthuh bad ngi kwah ban kylla, ym dei ban leh jubor. Ka dei na lade hi. Ym dei ban pynbor. Ka dei na lade hi. Te dei na kata ka daw kane ka dei ka jingtynjuh ïa ngi ki briew iwei pa iwei. Namar haba ngim sngewthuh ïa kiei kiei baroh, ban pynurlong ïa kaei baroh kaba la thoh, ïa pyrkhat hi, ïa sngewthuh hi, ïa puson hi. Te nga dei tang u briew. Ngam don ei ei ban ai ïa phi. Ka don tang ka jingsamlem jong nga ba katkum ka jingsngewthuh ïa lade hi, nga hikai ïa phi ba phin bud lada ka dei ka nuksa babha, lada phi sngewwit, phi sngewthait, lane phim sngewtynnat, ka mon ka jong phi. Ym don mano mano ba lah ban pynbor ïa ka mon ba laitluid jong u briew shimet. Te dei na kata ka daw, kaei kaba ngan pule mynta ka miet, sngap hi, pyrkhat hi, puson hi, tang kata hi. Tang ïa sdang noh. Ka Salm ba 149, ka jingïaroh ïa U Blei, ka jingjop. Alleluia. To rwai ka jingrwai bathymmai ha U Trai, to ïaroh ïa u ha ka jingïalang ki bangeit. To u Israel un shad kmen ha la u nongthaw, to ki khun ka Sion kin leh kmen ha u Syiem jong ki. To kin ïaroh ïa ka kyrteng jong u da kaba shad, to kin tem ha u da ka ksing bad ka duitara. Naba U Trai u ïeit ïa la ki briew, u kyntiew burom ïa kiba tlot da ka jingjop. To ki riewngeit kin kynhoi risa ha ka burom, kin dem khrup ban burom ïa U Blei. Ka jingïaroh ha ki rmiang shyntur bad ha ki kti ka waitlam arliang syrti. Ban leh kput kylliang ïa ki jaitbynriew bad ban pynshitom ïa ki Jentil, ban teh ïa ki syiem da ki kynjri bad ïa ki briew bad ïa ki bakhraw batri da ki nar khum, ban pyndep ïa ka rai ba la thoh pyrshah ïa ki. Kane ka wanlam ka burom ha ki riewngeit jong u. Alleluia. Ka jingrwai khatduh baroh lang. Alleluia. To ïaroh ïa U Blei ha ka templ jong u ha ka pyrthei. To ïaroh ïa U Blei ha ka templ jong u ha bneng. To ïaroh ïa ki kam bah jong u. To ïaroh ïa ka jingkhraw ba palat liam jong u. To ïaroh ïa u da ka turoi. To ïaroh ïa u da ka duitara bad ka sitar. To ïaroh ïa u da ka ksing bad ka shad. To ïaroh ïa u da ki jingtem ksai bad ki sharati. To ïaroh ïa u da ki kyrshaw bajam. To ïaroh ïa u da ki kyrshaw bariw shaw shaw. To ki jingthaw ba im baroh kin ïaroh ïa U Trai U Blei. Alleluia. Kane ka jutang jong U Blei. Kane ka ktien U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Te mynta haba phi sngew, haba phi shem, haba phi sngewthuh, ngan ong u briew baroh hi u sngew ba u biang ha la ka jingpyrkhat la jong. Hynrei U Blei u thew ïa kane, ïa ka dohnud. Te ym don mano mano ba lah ban pynshai lane ban sabut ïa kata, tang utei ba tip bad ba ïohi. Baroh hi ki briew ki kloi ban ïalam bakla. Hynrei ngan ong ïa phi, nangne shakhmat phin ym lah ban ïalam bakla. Uno uno uba ïalam bakla bad uba sngew kwah nam kwah burom ha lade, ka mut U Blei da khangpong, da khangpong un sa bishar ïa uta u briew. Un sa tangon kum ïa kita ki briew. Namar balei? Ka burom ka long beit ïa utei. Ka burom ka long beit ïa U Blei. Ym don mano mano uba lah ban ïalam bakla palat ïa kata. Ngan ong ïa phi, lada kin nang ïalam bakla sa kiwei kiwei pat ki jinghikai briew, kam long kaba bha. Ïa ka pateng kaba la leit baroh hi ym don ba tip shuh bad kynmaw shuh. Hynrei tang kaei kaba la thoh hangne, tang kata hi ngi hap ban bat. Kata ka dei ka aiñ kaba u Moses hi u la ai ïa ngi, kaba u Abraham u kpa tymmen jong ngi u la pynneh pynsah ha ngi, kaba u Jakob, kaba u Isak, kaba ki jingleh ki jingkam jong ki nongïathuhlypa baroh, bad ïa kaei kaba la jia baroh, nga ngeit beit ka dei ka jingleh hi ka jong U Blei. Namar ba u wan ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ki briew, ha ka por ba ki briew ki dang bat ïa ka hok ka shi kyntien katkum ka hukum jong u. Te ynda suki pa suki, ynda ki briew ki la pynkheiñ noh ïa ka jutang bad ki la klet noh ïa ka hukum Blei, bad ki la sdang ban ïa byrngia lane ban ïa mlien bad ki rong jong ka pyrthei, dei na kata ka daw U Blei u sa nang jngai shuh shuh na ngi u khun bynriew ha kane ka sla pyrthei. Bad mynta kiei kiei baroh ka long tang ïa ki bangeit. Jar u bangeit skhem ha la ka dohnud bad ha la ka mynsiem jong u, ha ka jingngeit beit tang ïa U Blei, U Blei u wan ha uta. Hynrei jar kiba mane da ka jinglong ba ar syrtap, ka mut phin ym ïohi. Phin ym ïohi ki kam ba kiba U Blei U Trai Kynrad u la dep leh ruh ha ka jingim jong phi. Hynrei lada phi ïai phai naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud ka jong phi, Hangta hi phin sa sngewthuh ba kine kyrhai kiba phi phin sa ïohi ki dak shisien ba U Blei u leh na ka bynta ka jingim jong phi. Te tang kine kyntien. Nga ai khublei ïa phi baroh, ka miet u suk ka kmen, thiah suk. Khublei shibun.